Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Namar ki jingdonkam kiba na ka por sha ka por jong ki paid riewngeit ka Balang Presbyterian Khlieh Umstem, halor u lum jingtep jong ka balang ban don ka jaka shong rieh tngen haba wan ka por ba jia ka jingkhlad ki para bangeit, ki nongïalam balang kynthup naduh u pastor in charge ka balang, u Pastor D Ingti, ryngkat bad ki tymmen basan, ryngkat ruh bad ki nongïalam shnong, u Bah Fairly Stone Teron kum u rangbah shnong, mynta ka sngi ki la ïoh ban sakhi ïa ka jingplie paidbah ïa kane ka jaka rieh tngen halor u lum jingtep jong ka Balang Presbyterian Khlieh Umstem. Kum ban shu kdew ba ka jingdonkam ïa kane ka ïing rieh tngen haba wan u slap ne haba shong jahthait, haba wan ki jingjia ba sngewsih, haba khlad ki ba ïeit ba thoiñ, ka balang ryngkat ki bor shnong ki la buh ïa ka jingkyrpad sha u nongmihkhmat paidbah ka thaiñ, u Bah Charles Marngar, ban pynmang jingïarap ban ïoh ïa kane ka ïing rieh tngen ha lum jingtep. U Bah Charles Marngar kum u MLA ruh, haba ïohi ïa kine ki jingdonkam jong ki paidbah ka constituency, u la pynmang jingïarap na ka skhim SRWP jong u snem 2023-24, kaba 2 lak tyngka. Ha kane ka sngi kaba la leit ban plie paidbah ïa kane ka ïing rieh tngen lane ka shelter, u Bah Charles Marngar u la khap ïa u ribbon kum ka dak jong ka jingplie paidbah ha ka jingïasakhi lang jong u Pastor D Ingti, uba dei u pastor in charge ka Balang Presbyterian Khlieh Umstem, u Bah Fairly Stone Teron, uba dei u rangbah shnong ka shnong Khlieh Umstem, ka Dr. Rimika Talang, kaba dei ka BDO jong ka Bhoirymbong C&RD Block, u tymmen basan P Umbah, u tymmen basan ML Ronghang, ki dkhot jong ka komiti balang lem bad kiwei kiwei. Ïa kane ka skhim la pynmang na ka SRWP skhim jong ka snem 2023-24, na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong, jong ka balang ka jong phi hangne. Jing la shaniah ïa i rangbah shnong ban pyntrei, ban ïohi ïa kane ka jingtrei ka long kumne kumba ka long. Sngewbha dei ban ai khublei ïa i ruh la pyntrei bha ïa kane ka jingtrei. Bad nga ngeit skhem ba kane ka ïing ka long ka jingkyrkhu ha ka por kaba ngi wanrah ïa kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi hangne. Ngim lah ban lait mo na kane ka lynti ka jingïap kaba U Blei u la buh beit ïa ngi. Ngi donkam kum ki briew. Te ngi don kane ka ïing, lehse ha ka por ba slap, ha ka por ba shit ka sngi, ki nongtrei kiba tih thliew, kiba pyndonkam hangne. Bad khamtam ha ka sngi kaba ngi leh burom haduh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi, ngi ïoh ban pyndonkam ïa kane. Te naduh mynta ka sngi ka long jong phi, jong ka shnong, jong ka balang kaba phi ïoh ban pyndonkam. Te to kum ka dak jong ka jingplie ïa kane ka shelter hangne hapoh lum jingtep jong ka balang shnong hangne ha Khlieh Umstem, ngan khap ïa une u ribbon. Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shi sien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ka jinglai jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.